Te ngi tu ka trailer phi la pynlait ïa ka jingrwai Ailad, ai ka Ailad ka film Satar. Te lano phin pynlait ïa ka jingrwai? Ïa kane ka jingrwai ngin pynlait ïa ka 15 tarik jong une u bnai November. Te ha ka por 6 baje ha ka channel jong i Bah M Dor Sushang. Te ïa kane ka jingrwai la shoot da i Bah Elvesta Thabah, ba dei director jong ka film. Te ba dei trai pat da i Bah M Dor Sushang. Ha itu jaka, itynnad bha itu jaka peit ni. Kata ka jaka te ka dei hapoh Kupli. Shatei shapoh Saphai. Ka jaka te ba itynnad ha, ka jingpeit jong nga kan itynnad ha, long ki um ruh ka long blue. Ta ka jaka sah ruh best ha, to sngi ba ngi leit. Te ka long ka kham ban shoot video ka best ha, namar ba kawei ka long ba kham jynjar briew, te ka long ngi ïoh lad bha te ban leh ha kine ki bynta. Actress dei mano actress to? To ka film te dei Sherilyn. Balei phi phong da ka sotti bajrong ha to? Na kaei ka daw? Namar ka jingkwah jong ki, to ki trai ma, director, producer te hap kohnguh hi te sian. Mynta hi ma, katba ngi dang shim ïa ka bynta kane kano kano ka film kaba hap pynïahap kumta te ngi hap leh kumta hi. Phi shong to, to ma Sherilyn pat i wan ban shong ne ban kdup ne phi to ka trailer? Nga shong to te long kumba nga pan ka kti jong i ban shong ne ma kumba. Oh, long bang. Nga khroh ïeit da ïeit to kan. Ka dei ka jingrwai ka jingmut ïoh Ailad. Ailad te ka dei ka jingrwai kaba nga, ka long kaba nga pynbieit ïa ka ngi. Te hynrei ka Ailad pat ka dei ka kyntien na ka jong kynthei kan ba. Jong ba Ailad shuwa ïa kan ba. Sa pyrkhat hadien kan hynrei nga pat nga ong mynta mynta noh kan ban ïeit noh. Ka long mynta. Ka jingrwai ka kynut tu na kynut khyndiat. Ailad ïa nga. Ailad ïa nga ba ngan pyrkhat namar jingïeit ym dei ka kam kai. Kumta hi ong ka kynthei kan ïa kata. Long nga pat nga ong nga long mynta mynta noh kan te ban ïeit noh ïa. Phi ruh phi subang ha ryndang jong phi te balei phi rwai hi? Long ngam ong ruh ba ngan shu shim lut nga baroh khoit. Kawei long ngi hap ïa bynta lang mo. Long nane ai na rum nane ngam ong ta hi nga ruh nga lah ban dei kiwei kiwei ruh ki lah nga ki jong kiwei ruh nga lah ban ak. Te ym don jingpher kata para ma ngi te la dei ban ïa long ta. Long ine ka tiew lang ma iwei iwei. Te ki jingrwai jong phi ka dang don em ban sami? Jingrwai jong nga ki dang don hi. Khawa Nongsor. Khawa Nongsor. Oh, sha. Nga pat nga kham smat jingrwai ba hit. Ba hit. Jingrwai nga pat nga smat jingrwai hit ngam da. Ki jingrwai love song slow te ngam da smat, kawei ruh nga sngewthuh ba ngam lah. Khawa Nongsor phin rwai hi ak hi. Ha, Khawa Nongsor nga rwai hi nga hi nga. Mano mano to? Ak hi ak. Ma nga nangta Sunny, Sam, bad Bari. Dei best nangta. Ko ino. Khawa Nongsor ruh ka hit, dan bok kan. Ïa lehse ki ha ki bai bam sngewtynnat tang ba kat ka jingsngew ka jong ngi te sngewtynnat. Don bok ne ka jingrwai Satar ruh ba phin pynlait 15 tarik kan hit lang. Ta khublei shibun. Te phi sdang ïa share, like bad subscribe ïa kane ka channel jong i Bah Emdon da la mih ïa kane ka jingrwai ba ai kyrteng Ailad na ka film Satar. Khublei shibun.